Narumpayu Neoskum, ka channel nam daki padba, ka briu nyotar. Hadin ka jingkan thotting jang ka seng Neutrap National Liberation Council HNLC, ya ka seng Voice of the People Party VVP, bat ka EC jangga ka badan hapo ka HDC, halor ka jingsha suspend jang usim jang hima malim, hakani ka klipmat ni laban i, bala sapreng state ka ni ka kerwa bat ka ba ongkum ni. Ka jingtip balayok lum bat ka badai tikena kata kalong ba ka jinglong shun yap shun im ka seng lekno HNLC ya ki isi jang ka VPP ha ka HDC bamenta namar ba ka ting ya ba kami control shu ya ki kam khai to mau shun ha ki than shela ka jing ya khai to ka seng HNLC ka long ru da ka jing ya trai rengkat bat ki khar Bangladesh ka seng lekno HNLC ka dei ka seng ka ba ak i jai ben riu kan ban ka dei ka seng ka ba ya jan bha bat ki khar rong tu na Bangladesh India kaseng lekno HNLC kadai ru kaseng bala penyap ya bon ki balui-lui bat ru ka bala penyap teng ya wei urang ba shnong hamaulai haki por menshwa kala set yap ru ya langut ki khasi hadan kiti bat ak ru badai ka babakla tutip ba HNLC kadai kaseng mentu ka bala isi lut da ki babon balang laj no ki khna ikat lapan kot ya kani ka kerwa